Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U Bah Dispah Singh Rani, u nongwad RTI ba paw ka jylla, u la lap ba ka Meghalaya Energy Corporation Limited, MeECL, ka la ai bording sha ki 100 tylli ki longïing ha Them Metor, khlem da pynbiang satia ïa ki kot ki sla ne ka No Objection Certificates, NOC, na ka Shillong Municipal Board bad ka office u Syiem ka Hima Mylliem. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Dispah Singh, u ïathuh, u la lap lyngba ka RTI halor ka jingdon ki briew ha Them Metor kiba ïoh ban ring ïa ka bording kim don kot don sla. Ka RTI bad kaba u la lap ba ka MeECL ka la ai bording sha ki 100 tylli ki longïing ha Them Metor, ym don kot ban pynshisha kum ka NOC. U Bah Dispah Singh Rani u sngew lyngngoh pat ka long ba kumno baroh ki 342 tylli ki longïing kiba don ha Them Metor ki ïoh bording lut. Kumba ka paw ki don 342 tylli ki longïing. Bad tang 100 tylli ki longïing ka MeECL ka ai ban thang ding elektrik. Kane ka buh u dak jingkylli ba heh ïa ka tnat bording bad kiwei ki tnat kum ka Shillong Municipal Board, kumno ki lah ban pynshisha bad ai NOC, ïathuh u Bah Dispah Singh Rani. Ha kane ka paw ba ka la don kaba pynkheiñ ïa ki kyndon ka MeECL, namar haba ai bording 100 ïing kumno pat ki ïoh ring bording haduh 342 ïing. Ha kawei ka liang u Bah Rani u la ong, ïa katei ka jaka ha Them Metor la aiti da u Syiem ka Hima Mylliem sha ka Shillong Municipal Board lyngba ka circular. Ka Hima Mylliem ka lah ban knieh noh ïa ka jaka lada ki briew ha Them Metor ki pynkheiñ ïa ki kyndon ba la ïateh. U Bah Rani u la ong ba katkum ki kyndon aiñ, shuwa ban ïoh ring bording thymmai, hap ban pynbiang ïa ki kot ki sla, la ka dei ka patta, ka NOC, bad kiwei kiwei, hynrei ka jingkylli haba pan jingtip la shu ïoh tang ka thup kyrteng jong ki nongshong shnong ha Them Metor, haba pan ki kot ki sla, ong ym don. Ka jingpynduh, ka jingbam ei pisa hangtei Laimer, nga la pyni ruh ïa ka jingbym don kot don sla hangne shuwa ban ïoh ring light. Nga la pyni ruh ïa kata ka skim kaba shu bam ei da ki hajar klur. Bad nga la pyni ruh ïa ka vacancy kaba don haduh 2300 tam. Ka jingkylli ka long mynta sah tang 1000 hangtai ki nongtrei. Te nga tharai kane ka MSEB ka lah ban khyllem. Lah ban khyllem ha kano kano ka por namar ba tang ban thung ïa ka sanction post ruh ym don pisa. Te tu sngi nga la leit hangtai ruh tang mynta 36 ki tylli ki post ruh da ki hajar hajar ki nongthep na bynta contract. Te kane ka 2000 tam ne ka dei dok jingkylli ba eh kaba ïa ka department ba lah ban thung ïa kane ka post namar ka don ka corruption kaba shyrkhei. Te halor kane ka jingsubmit jong nga fresh application, nga sngewtynnat ba tai PIO hangtai ha kajuh ka sngi la leh ïa ka kam bad la forward sha kiba dei ki concern PIO. Te haba dei ba kane ka information kaba la pan jong nga kaba nyngkong ka dei halor ka jingdon ki sanction post hangtai, vacancy. Ba ar ka dei halor ka jingdon ki nongshong kiba shongthait promotion bad kumta ter ter na bynta kine ki post kiba vacant. Kaba lai ka dei haba dei ba ki document shuwa ban ïoh light connection na bynta ki riew paidbah. Kaba saw ka dei halor ki kyrteng kiba ïoh light hangne hapoh Them Metor hangne. Te nga la pan ïa ki kyrteng bad nga la pan ruh ïa ki patta la ki document kiba dei ban leh ha shuwa ban ring ïa ka light. Bad kaba saw ka dei ka rukom hi haba ki nongshong wai, haba ki shong wai ha ka jaka jongno jongno, te shuwa ban ïoh light hap ïoh NOC na ki concern department. Kum hangne ka lah ban dei jong u Syiem, ka NOC ka dei ban ïoh na u Syiem, ka lah ban dei na ka municipal, ka NOC ka dei ban ïoh na municipal. Te haba dei ba kane ka RTI report ba nga ïoh mynnin ka sngi, te kane ka RTI ka pynshai sha nga ba ka don ka jingthli ka post hangtai hapoh MeECL hangtai thli ka post haduh. Tapi ka jaka hangtai hapoh Motphran jaka leit shabar hangtu. Ka don ka dukan jong nga hangtu ar tylli. Katu ka dukan tu nga shna ma nga u snem 98, 98, 99 bad u Myntri Nongkhlaw. Mynshuwa hangtu kam ker petition da kumtu. Ki pynker ma ngi. Wat i pisa ruh mynta ym pat ïoh. Pynker ma ngi hangtu. Dei pynker ma ka dei jaka jong u Syiem. Te don jaka ha ba lait harum te hangta nga la shna dukan hangta da ka shong noh nga ïa dukan dei ka pyrsi ka long ha 2004. Nga ïoh ka shithi napoh DC u ong ïa nga ba phi Phi la leh be-aiñ, phi la leh kata ka forgery case, phi sign be-ar ha kyrteng jong u engineer jong PWD Central Division. Te halor kata te nga sah ka lyngngoh ka dum, te hadien katto katne sngi la wan kem ïa nga na ïing halor kata ka jingkynnoh ba nga leh be-aiñ halor kata jingthaw dukan hangtei. Te la wan kem ïa nga, la rung sha jier, ym dei tang shisien, la rung sha jier arsien tang mynta dukan hangtei. Te hadien ba nga la mih na jier te hadien katto, hadien shi taïew ei ka mih sa ka order ka ong, ei Bah Rani, pynkhyllem noh ïa ki dukan jong phi ar tylli hangtei namar phi la leh be-aiñ. Te hadien kata ka shithi kaba phah na u DC, nang Patu Dipor bad DPO Alang DC. Te la phah sha nga, te nga jubab, nga ong ba ngan ym lah ban pynkhyllem ïa dukan namar ka nang don hapdeng ka case. Ngam lah ban pynkhyllem, nang don ka case, hynrei khyllem map re. La shu pynkhyllem, la pynkhyllem ki dukan jong nga. Te la pynkhyllem, la dep. Te kata te ka nuksa ka, nga ai nuksa hangne ruh, lada u Syiem u donkam u lah ban shim biang ïa kane namar ki la pynkheiñ ïa ki kyndon. La municipal ka hap wad ïa ki kyndon, ka pynkheiñ kumno, katkum ka jinglap jong ngi kot sla ka paw ba kane kine ki briew hangne ki la pynkheiñ ïa ki kyndon. Ki lah ban leh kumta, lada ka PWD ka lah ban complain sha u DC na bynta ban pynkhyllem ïa ki dukan jong nga, ka don ngi aïu ïa ka municipal ban complain sha u DC ba ka don ki jingleh be-aiñ ïa nga. Lada ïa nga ki lah, u Syiem ïa nga u lah ban shim tang ar tylli ki dukan na bynta jingmyntoi paidbah. Ka municipal ryngkat PWD ryngkat DC ki lah ban pynkhyllem ki dukan jong nga tang namar ta ka jingkynnoh ba nga leh be-aiñ. Ka don jingeh aïu ban pynkhyllem ïa kine lei. Ka dei ban ïaid uniform ka aiñ. Okay ba. Hadien 18 snem, mynta u snem hi ka la jop ma nga ba kam don sha kata ka jingsaiñtuh jong nga ïa ki kot ki sla, nga jop ma nga ïa ka case hangtei. Hynrei ngan jop ma nga nan leh kumno, kahani khatam, ym lah leh ei shuh. Namar ba ka dukan jong nga ruh ngam ïoh shuh. Kaba sngewphylla ban ïathuh ïa phi ba hadien ba la pynpra ki dukan jong nga, da wan shna kiwei pat de shah ym pynpra re. Ha ka jaka ka dukan jong nga mynta la wan thai tu ki poi la wan shna, ka case long pending, kiwei la wan shwa, kita ym leh ei, hynrei ïa nga leh. Ka paw ba ka dei tang ka jingthmu ban pynjot ïa nga, ban pynduk ïa nga. Hooid, ki briew ki lah ban ong ba Bah Rani u la duk. Hooid, nga sngewïahap namar ba nga duk. Hooid, ngam pat don ïing la jong, ngam pat don. Tang ba shu buh kylli, nga buh jingkylli ïa kito ki briew ba kynnoh ïa nga. Lada phi kwah ban long ka Bah Rani, donkam ïa phi ban kha 100 sien. Nga hadien ba khyllem ka dukan, nga buh local taxi da ka jingkyrkhu U Blei, nga buh san tylli. Ar tylli ka local taxi nga ai ïa i khun, iwei mynta ïa lade, ar tylli na bynta paidbah. 40% ka kamai jong nga nga ai na bynta paidbah. Te phi, phi ong phi duk ïa nga, phi lah ban bud ïa ka man bad ti jong nga. Nga haduh mynta ngam don politik, nga register contract naduh snem 98 haduh mynta ngam pat trei ei, namar nga sngew jaboh ban trei hangto. Mynta lei nga la withdraw na pisa. Nga kynnoh, nga ong ïa phi ba kynnoh, lada phi kwah ban long ka Bah Rani, donkam ïa phi ban kha 100 sien. Nga u briew bym ju thok ïano ïano ka im jong nga. Ta dei kaei kaei kaba nga ïathuh ha ïa ba dei ba ka history kumno ban men kaba na ka por sha ka por ma ka jingkynnoh ka lah ban dei ka jingshisha ka jingbamsed kaba shyrkhei bha. Te ha ba dei ba kane ka jingpan jong nga, ha ba dei ba kane ka connection hangne la thoh ba ha ba dei ban ïoh ki kot ki sla, ha ba dei shuwa ban ïoh connection, la ong ïa nga peit na ka roll jong ka electric supply, 2003 bad 2018. Haba dei ba tu ka roll ka kdew shai ko. Mano mano shuwa ban ïoh connection hap submit ki kot ki sla donkam kum ka land document. Lane ka NOC na ki trai shuwa ban ïoh connection. Dei ka sngewsih long ha ka jingkylli kaba saw, kaba nga la pan ïa ki kot ki sla hangne shuwa ban ïoh light connection. Haba nga pan ïa ki kot ki sla katkum kane ka record khlem ai ei ïa kita ki kot ki sla ba nga pan ïa kata ka land document hangne. Kane ka pynshisha ba ka jingkynnoh ïa u paidbah imat ka lah ban dei ka jingshisha ba kane ka jaka hangne Port Coimbatore kam shym la don ki land document. Hooid, ka ïoh connection hangne la kumba shi katkum kane ka RTI report ka paw ba don 100 ïing kiba connect ïoh light connection hangne. Te ka jingkylli ka long ba total ïing hangne ka don 342 tylli ki longïing hangne. Te kita kiba sah ba ïoh light nangno? 100 tylli ki longïing ïoh light katkum ka document. Hynrei ka total hangne ka don 342, nangno ïoh light? Ka dei ka jingkylli ba eh. Ba ar pat de ka long ba lada kine kim dei ki trai, kim don pata, kim dei ki trai, ka jaka trai ki dei jong u Syiem bad jong municipal. Hynrei haba nga pan ïa kata ka NOC kaba la ai da u Syiem na municipal shuwa ban ring light, hynrei ïa kata ka NOC ruh la thoh hangne record unavailable. Te ka paw ba kane ruh kam don kot don sla, ka paw ba ka dei ka jingïoh connection light hangne ka lehse ka don jingdei kaba ïapoh ïapoh bad ka MeECL, bad ka MeECL kaba shu ai ring light hangne khlem kot sla kiba biang. Te haba dei ba kane ka long ei kaei kaba phylla ruh ba Hadien ba la lap ïa kane ka jingbym don kot don sla hangne na MeECL ruh, te ka paw ba kane ka jingpynkheiñ hangne i kyndon jong ka municipal, kyndon jong Syiem ba shyrkhei ba. Te kum jingbam sap. Te kane ka skim ruh bang sap, kine ki nongtrei ruh ym ïoh nongtrei. Te lashai ynda ïoh ma kane ka skim, kane ka pisa ban hap siew dei ma ngi paidbah ban hap siew ïa kane ka loan. Kynmaw dei kane ka loan kaba 1000 klur. Ka dei ka loan, dei mano ban siew, hap siew ma ngi. Te wat ïa kine nongtrei mynta ban thung ïa sanction post ruh ym don pisa. Phi mutdur phi ban siew sa ïa kane ka loan, ne to dok jingkylli kaba eh bha. Kane ka pynshai ba ka don ka jingthut bha katai department hangtai. Na kawei ka por sha kawei ka por. Khamtam nga i ba ïa kata nga lah ruh pynshai kumba long utei u don wei post hangtei hapoh Laimer ba la accident bad kawei ka sumo ha u snem 2019. Peit une u la kdor une u post. Te hadien ba la kdor une u la ïeh kane u kdor une u post. Hadien ba u kdor na ka daw ïa accident da bapli tu ki por 2009 to no accident. Te ka li ban shna ruh kam long shuh, tu leh no 2 kilo no ïa ki sumo tang ban ïoh siew ïa kane ka 60,941 tyngka ban ïoh siew ïa ka bill namta une u post ba la kdor. Hynrei kaba sngewsih ban ïathuh sha phi paidbah ka long haduh mynta une u post nang sah juh. Ym pat bujli, peit une u la kdor. Nang sah juh ruh mynta bujli, ka jingkylli ka pisa buh shano. Une bapli ba accident tang na mynta ban pyndap ïa ka pisa ka ban siew sha ka MeECL, hap 2 kilo ïa ka sumo namar pyndap. Mynta dep siew pat de kane ka pisa. Kine kot shkla ba la dep siew hangtai hapoh Polo Bank hangtai ne la thoh shai ne. Branch code 7885 hapoh Polo State Bank. Te la siew bapli kane ka pisa poi 60,941. Kane ka pynshai ba ngam dei ba kren nang ang ne dei ba kynnoh ba ka don corruption ne, kane ruh paw corruption. La mynta lehse la mynta utei post utei ba la kdor lehse u kheiñ, jingkheiñ, jingdon jingïap ki briew. Dei 3376. Hynrei kaba sngewsih ban pyntip sha phi paidbah ka long ba ka vacancy hangtai ka don haduh 2320. Te kane ka jingthylli ka post hangtai ka paw ba ka dei ka jingthylli ka jingbym don pisa jong ka department. Ka pynlong ïa department bym thung ïa kine ki post kiba don haduh 2320 tylli. Kane ka paw ba ki nongtrei hangtai mynta ki don tang 1000 ngut. Te 1000 ngut ka paw phi mutdur phi ka lah ban pynïaid ïa department hangtai. Te kata dei jingeh, dei jingkylli ba eh bha ban buh jingkylli ïa ka department. Kane ka department ma ka la jan long kum ka tnik ba jan ngam. Namar kaba phi peit ïa ka skim kaba wan hangtai nga i ba ka ha kine ki 2001 ka ïoh ka financial assistance napoh ka Asian Development Bank haduh, ka poi ka ai hangtai, ka poi ka jingïoh ka loan hangtai ka poi haduh. Kane ka pisa hangtai ka poi haduh. Ka poi haduh 1000 klur 61 klur. Te kane ka jingïoh finance nangtei, te kane ka pisa katkum ka jinglap ka long ba kine ki smart meter haduh mynta ym pat pyndait ha ki ïing briew. Hynrei u dak jingkylli ka long ba ka don ruh ka jingpynbor na ki department kum ka Satnam Global ma ka dei ka kamram jong ka ban pyndait ïa kine ki smart meter. Hynrei kaba sngewsih ban ïathuh ïa phi ba na kane ka agency ruh ka la pyrshang ban pynbor ïa chief secretary jong, ïa u secretary jong katai department ban ai kin ja fake certificate haduh 25,000 tylli na ka bynta ban ïoh biang ïa ka pisa napoh Asian Development Bank. Haba ïadei bad kane da sha ka don kaei kaei ka scam kaba shyrkhei bha hangtai haba ïadei bad kane ka scheme, Subhaya scheme. Ma kane ka scheme ka dei ka ram. Te ka jingkylli ka long ba lada wat ïa kane ka scheme la i mut la don ka jing 953 hapdeng u Syiem Mylliem bad ka municipal la thoh shai ngin tu ba lada pynkheiñ kino kino ki kyndon haba ïadei bad kane ka municipal, kane ka Theimator hangne u Syiem lah ban shim biang ïa kata. Te kaba ar pat de ka long na ka municipal hadien ba la ïoh ïa kane ka kot sla hangne ba la pynshai bym don kot sla. Te ka municipal ruh ka lah ban take action hangne ïa kane ka jaka namar ba ym don kot sla. Te ka long kaba sngewsih ban ïohi ba ka jingdawa jong kine nalor ba ki la shong be-aiñ hangne ki dawa ba pynïoh kata ka 200 square meter jaka. Bad 20 lak tyngka shi ïing shi ïing namar ban shna ïa kata ka ïing jong ki. Da kheiñ ka la poi 68 klur, da kheiñ sa ka jaka, 4000, 5000 square feet la poi katno ka jaka ka pisa namar ban pynlut ïa ki Theimator hangne. Te nga shu buh jingkylli kaei kaei kaba nga shu pyni nuksa Ka jingai jingmut ïa ka Ïew Syiem Mylliem bad ïa ka municipal, nga shu pyni nuksa ha u snem 2004. 2004 bad u snem 1999, kum ka nuksa nga ïoh jaka hangtei hapoh basa Sohsaw, ar tylli na u Syiem Mylliem te ki por. Ar tylli ha u Syiem Mylliem te u Armstrong ïa ko. Te kane nga don ka pata hangne ruh, ka pata nambar 99383 ha ka 7 tarik Jun 1999. Te hadien ba nga ïoh pata nangne na u Syiem Mylliem leh kumno namar ba donkam ban shna ïa katu ka basa Sohsaw hangtu. Te hadien ba donkam ban shna ïa katu, u ong lada ai noh jaka ïa nga hangtu, te ym lah shuh ban shna ïa katu building. Te bym lah shuh building te u ong ba na ka jingbit jingbiang jong paidbah ïa kane hap pynduh. Te nga ruh nga pdiang ïa kata. Te lada u Syiem lah ban pynduh ïa ka pata jong nga, hadien ba nga la ïoh ruh, nga lah ban pynduh, te ka don jingeh aïu ban pynduh ïa ine i thar motor kaba la pynkheiñ ïa ka agreement 1953. Kumjuh ruh, kumjuh ruh.